ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka longkur mankur jong ka kur Myrthong bad ruh ban nang pyntyllun ïa ki kam kur kam kha ha Ri Bhoi District, ki nongïalam jong ka kur Myrthong kiba don ha Ri Bhoi District hadien ka jinglah ban jied ïa ki nongkitkam kiba thymmai, la wan ban pynskhem ïa kine ki nongkitkam kiba thymmai da ki nongïalam jong ka kur Myrthong Ri Khasi Jaiñtia ha ka 31 tarik u Nailar 2024. Ïa kane ka jingïalang kur Myrthong la pynlong ha Umsning Proper B ha Ri Bhoi District, ha kaba u President ka seng kur uba long u kñi rangbah ka kur, u Bah PW Myrthong bad u Bah HL Myrthong, ki la shim ïa ka bynta ban pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka seng kur Myrthong ha Ri Bhoi District Unit, kiba kynthup ïa u Bah Melanson Myrthong kum u Chairman, u Bah Namphyrnai Myrthong kum u Vice Chairman, u Bah Firstborn Myrthong kum u General Secretary, u Bah Victor Myrthong kum u Assistant Secretary, ka Kong Femilin Myrthong kum ka Treasurer, u Bah Yonis Myrthong kum u Finance Secretary, arngut ki Auditor kiba kynthup ïa ka Kong Ribanella Myrthong bad ka Kong Ibarisha Myrthong, lem bad kiwei pat ki 10 ngut ki Executive Committee Member. Hato phi la sngewbiang ka jingstad kaba phi ïoh na skul? Ne phi dang sngewdonkam ban tip kham bha shuh shuh ïa ka kor computer? Wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Ngi don shibun ki rukom hikai ban tip ïa ka computer. Ban tip kham bniah shuh shuh, phone ha u number 8837274267 lane 8132048854. Wan ma phi, hikai ma ngi, ban nang ban stad ma phi, ban shngaiñ ka lawei jong ka ri. Ym tang katta, hynrei ngi dih ruh ïa ki laptop bad ki computer kiba rim lane ki old stock ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba dang tip top.